ka ktien ka jong belai ka ai hangi ya ka jingkar man ken namar kata tong yen yai pule ya ka ktien ka jong belai ngin yai penlut por ya ka ban puson ya ke jing shisha barok gibadon hakan ka ktien ka jong belai tau belai un kerkhu yang i barok iwei piwei bangin nang yai i ya kan ka ktien ka jong tengin ya poino syaga benta ka bangin ya keren kan ka Bible study ka jongi tengiladap ban ya keren ya ka ka subjek syapang kinong syon ukrestan bat menta hagan ka met ngan aya pi kan ka wei ka subjek kabalong ro kabenta kabangila ban syam na kan ka ktien ka jong belai te bakata ka subjek kabangin yasdang mentang kamit kalong kane syapang kayin kabasuda tok kumta kata ka subjek kayin kabasuda kayin kabasuda yang kata ngila ban pule na Matthias khat ar sau pula yang sau pusan kamu bagian yang study namne Matthias khat ar nang dekat ba sau pula hado sau pusan ya kane ka subjek lane ya kane ka benta ngin ya study nang to naga gospel ka jong Matthias syapang kayeng kabasuda tangin ya pule shwa ngin ya pule shwa ya gini ki dekat khat ar Matthias sau pulai hadu sau posan to ka Bible ka ong kumne te haba umen sim bom khoj ulami no na ubreu uyat ye ki jaka rengkhyang ba udawat ya ka jaka songthaj te syam onda kumta uong ngan lek phai pat shalayeng naga bangalami no te haba ulawan pat usyam yaka balasuda balasar bat balabu bet kijingbo anda kumta ulalekno ula shimlam batu henyau ki mensim ki weipat ki bakhambam man ya uhi te kilaya lek hapo bat kilaya songsa angta kabakhadu te ya uta ubreo kan long khamsneo ya kabanengkong kumta kan long ro ia kan ka pateng benreo baman kane kadai ka bau jisu la keren na ketu kapor bau dang don nang ne hasla perthai ujisu keren banyathu kalongkum kanuksa lane kalongkum ka Parsi ka jingkeren ka jauh jisu ban pensyai ka jingmot ka jing perkat ban peli ya kata ka jingmot ka jing perkat ka jong ngabat ka jong pi bangin la ban sngau tho kai ka bau jisu umut ban ong to ujisu yaitu baudon utau mensim bom khot ubasyong hakawai kayeng marway baduta mensim bom khot kabamot usaitan ulami no na kata kayeng
Ti anda uta umen sembam khoj ula mino nagataka yeng ula lek ula yaj ye ki jakareng khiang kabamot ula poi syaka jaka kaba sngau bet sngau beang haba ong jakareng khiang gamot baterkhong bom dan lek se bom dan jing im lane bom dan ding bom dan se lane lada don ro kisulong malu mala kalong ke jakareng khiang hakaba ibu pareng long adasat kamot kum ka kenca risyap ti utamen sembom khoj anda ula poi syata kambit kambiang yo dai na ti haba kambit kambiang uperkhat halade kajaka syong thaj ro yo ti nadong syadong kamlong kababit babiang ula perkhat halade baduang ngan lej phaipat syalayeng na kaba ngalami no dalong kumno ro ngan lej pet lej phai beang syakatoka yeng banga lami bat anda haba ulawan usyam yaka balasuda nadu bami mau kata ka yeng kala terlibat kala sudah omdan basyong omdan basa bat tang batlibat sudah henrei lasar lapen khoj bat labu bet ye ki jingbo lapen lom penlang kata ka yeng te une umen sembam khoj ula perkhat uang dalong kat balong ro namarba syawai kambit kambiang yanga kabahabangan rong beang ngan syong beang hagan ka yeng ti uperkhat uang des ngau kenca tang marwei mo tu lek khot sah nyongot ki paralok jong o ki bakham sneu ban ya o ulek khot sah nyongot ki bakham sneu ban ya o te kilaya lek nang ta bat kilaya syong sa anta bi ujisu upen bot dakabaong ye kitu ki kenten kabakaddu ya utau briu kan long kham sneu ya kabanengkong haba ujisu keren ya kane ummut setia ya kayeng kabangisyong ngisa henrei ummut ya kane kayeng kabalong kadonot lane ka jingem ka jongabat ka jongpi kane kadai kayeng kane kalong ren yeng ka jongi kalong kum ka yeng tengin senang ya keren ya kata bat ngin senang sengutu kamba kidon ki jing hekai bakordor balai bangalajit ya kane ka bentaban ai bible study lane ban ya keren ban ya phliu jingmot ban kham yang ngam jeliu katokane kadau kalong namar na kane ka jing keren jong jisu ki don shibon ki ei ke ki bakordor ki bayadei baka jingem ka jonga baka jongpi tongin tho shwa ya ka jing lam phrang ngin tho ya ka jing lam phrang jing lam phrang to tho kumne kane kadei ka jing hikai ujisu yangi kane kadei kajing hikai ujisu yangi kajing hikai ujisu yangi syapang kajing long theli ne sudah syapang kajing long
Ni sudah ha kajing em ba kenja mensir full stop. Piu cisu ulah keren ya kane ban hikai yang abad ya fi syapang kajing long theli bat sudah kajing em kabaken jaman se tongin sanang ya keren susuk. Next line. Ublei udon kajing temu naga benta jongi. Ublei udon kajing temu naga benta jongi. Ublei udon kajing temu naga benta jongi. Bat ukwa ro yangi bangin im. Bat ukwa ro yangi bangin im. Kakum ka jingtmo jongku. Bat ukwa ro yangi bangin im. Katkum kajing temu kajo ta ublei udon kajing temu naga benta jongi. Kajing em jonga bat jong pi kamdei setia kajing em kaba theli bat kaba suda kaba ublei umdan pelan ai kaba ublei umdan jing temu ai namar badon na pedeng jongi ngi em ka jing em ka ba theli bat ka ba suda ngim lap bat ngim syam ya ka pelan ka jong belai naga benta ka jing em ka jongi ngi long kristan tangba mdon ai ro em tip msngau tho ai ro em mdon jing themu ai mdon thong ai Syia telon nakawai kasngi syakawai pat. Tinggi day ban kan mau. Bau belai udon kapelan naga benta kajing em jongi. Kajing em jongi kam day ban long kajing em kabaklam jingmot. Kajing em jongi kam day setia kajing em kaba ensyu sakut bej ha kajing lengok. Ensyu sakut bej ha kajing dom. Ensyu sakut bej ha kajing bom. Sngau tho syapang yalade namar larangi pule na ucera maya arfo kendai lenong dekat bakat we ngi pule bahaya kini ki kenten ki baong nabang aktif dia ki jingmot ki banga perkat syapang jongpi hagap hareng lato I have great plans for you. Lani I have plans for you. Ngadon ki plan, ngadon ki jing temu na kabenta jongpi. Ublei utip ya ka ei ka ba utmu. Utip bat udon ka plan ya ka jing em ka jonga bat ka jongpi we pi we. Today halor kan kanong rem. Bangi day ban sngau tho yala de bangim day ban em kajing em ka bathali bat ka basuda balai namarkan ne ken ngaong biang sesisen namarkan ne ka ba ublei udon ka pelan ya kajing em jongi ta kata galong kajing shisha. The next line Bunsin ngimat ia ka jing ngau long suda halaka dono. Next line we talk bunsin ngimat ia ka jing ngau long suda halaka dono. Pibun bunsin Haka jingyat lenti. Bon
bon sen mdei tang baki tang hateng hanrei ngimat ya kane nagapor syakapor ya ka jings ngaulong sudah halaga donot badai na marga takadaw ngiong baduai ro msngau ya bor pule bible ro msngau tenat le jingeseng ro msngau tenat syong hayeng ro msngau tenat kata ka mensem kalang a kapisa msngau tho msngau thau yala de bon sen ngimat kum ya kata msngau tenat kat syaba mut ban le kat syaba pai kat syaba temu msngau poi sandoro bon sen ngimat kum ta unang ruai wong kamen sem bajulong sudah kasakema khlem dawai ban pensuk ngam syam dalai tang kajing ikrau utra tang ujisu uban ai jinghon uban penkedang yanga ken mau kamen sim kabalong sudah kabathli kabasuda kasakema khlem dawai te ngiem kabakum kata kajing em ngisngau du bor ngim snau tho ngim snau thau ngisngau kumusyu sakot tang hasun ngiem kabakum kata kajing em dei namar bagadon kajing long sudah hagadok not kajongi te katu kade kajing lamprang ya katu ka benta ka bangia keren tongin ya pet ngin ya point syaka point meningkong ka main point ka meningkong nangit batang bungtu kalabia bagi dia keren dia kajing lamprang ngin ya point syaka main point meningkong ka baongkom ne kidau jong kajing long sudah kidau jong ka jinglong sudah kiai kidau bagi mat ia ka jinglong sudah lane ia ka jing theli haga donot kiai kidau kadau ka benengkong tongin tho ka jing bom don ujisu haga donot ka jing bom don ujisu ka jing bom don ujisu ha kadokno pila da ujisu don ha kadokno ke jompi kata kajing bom don ke ujisu kadokno kapenlong bagian mat ia kajing sudah ia kajing thali halaga jong kadokno halaga jong kajing em lada hang kajing lada haying ukpa jong kajing lane kikon lane mano kakami lane mano lada iwei na idkhot jong kajing baju yadon haying baju yadon man lakasni lada iwei na idkhot jong kajing imdon haying kamta magapor manmet pisngau tho ia ka jinglong thali bade ka jinglong sudah sngau kumno rakumno te katno tam lada ujisu ubadaiban don haga jing em jongi ubadaiban syong haga donot jongi ubadaiban don haga donot jongi lada ujisu don temut dor mapi katno kanlong kajing thali bat kajing sudah kisenran ke jong jisu hadin bala sanar bna yo jisu bala tep yo kimtip wan show kimtip le ai show kila shuya shong bat kila shuya lom komto hagawai kajing kila shuya kendo kila shuya keren kila syudap da kajing sayong bat da kajing bom sngau tho show namar balai kajing sngau long sudah ba utrai jisu dan show batki
kadon ke jinglong sudah henrei dei enda haba ulami ipat bat enda haba kila yo i o ba ulami ipat bat ulat don beang bat ki hang ta la pendap ye ki de ke jing kemen ken te ka jingkeli ka bami kalong hato ujisu udon em haga dok not ke jompi namar lada ujisu umdan haga dok not jompi kata ka de ka dau ba dau san ka ba penlong bangin mat ya ka jing suda bat ya ka jing thali haga dok not lada ngi pule na ka Efesos lai lenong kan riu hado khat khandai kan riu hado khat khandai tongin ya pule Efesos lai lenong de kan riu hado khat khandai ka ongkom ne baun ai happy kat bakum kata ka jingr kan reis pa ka buram jo baon pen klan ya pi ha ka bor da umen sem bakhot jong u hau breu ba sapa sengap ha kata ka jinglong jing em bakan jaman sem lane hapo ka men sem un ai ya umen sem bakhoi ba umen sem bakhoi un shang hapo jonga bat jompi ha ka men sem jonga bat jompi namar ba uji su kres u shang hapo jonga bat jompi da umen sem bakhoi jo wan ban shang hanga bat happy kadikot ka bakan nyau ka ong ba u kris un shang da ka jinget hagido not jompi u jisu kris u shang hagado not jonga bat jompi ngimla ban yo i ngimla ban yo snau henrei hang to la tho da ka jinget nginget ia kata bakak tien jong belai kakeren bau jisu un syong hagado anot jong kita ki banget kadikot ka bakat pra kenang ba habala pensu thit bat bala pensyong nong rim haga jing it pin long ki baklan ban syam phang lem bat giru khoj barok kay kajing jalan bat kalanter bat kajing jeliu bat kajing jerong bat ban tip ya kajing it ukris kabapalat ya kajing tip bakum ta on yo pendap ya pi shadow kajing dap ublay baro kanam thali kanam sudasyo on pendap ya pi shadow kajing dap kajong ublay baro kado not kajong pi haba udon ujiso haba umen sim bako jong belai usyong hapo jong abat jong pi kanam thali kanam sudang ong biang sai sen hanrei kan dap kan shlei kamen sim ka jong abat ka jong pi hado ka jing dap ublai kabamot hado banginda ngindas ngau thu shisha kumbala tho gak tin jong belai ki wa ba em kinia toj no naga to not ka jongi ngindas ngau tho shisha ya ka jing dap umen sem ba kho jong belai bat ki wei haba ki pet haba uji su la shong dap hanga badapi ki wei haba ki pet kin yo i ken ya ka dor ka ba bhabreu ka chau chi su haga jing em ka jongi bat dei yakane ba unong ruai utho ga to jing ruai banong ai jing bhabreu ujisu on i hanga habaki breu ki pet kin yo i hanga ya ka jing bhabreu ujisu tekumno kin yo i lada mdap don kamban dap da ujisu don kamban ai jaka yo don kamban pentikna pi mde tangban su ai jaka rei banda ai lat baon syong baon dap kerai haga jing em ka jongi namar don na pedeng jongi kiba su ai lat yo utang ban syong tang baon rung henrei klem ai lat bat
baon dap, baon sensyar, baon penyat, ia ka jing em ka jongi barok par. Tiladangim ailat baon le akum ta, kadon hi ken ka jing thali, kadon ka jing duna, ngidon kamban ailat yo bon sensyar ngi barok par. Ti nang ta kabaar, tongin to, kadau kabaar kalong kane, ka jing bom don kaktin ublay, hagadono. Hot kalak bandon tang ba, kadon tang malumalan. Kajing bom don, kaktin ublay, hagadono. Don na preng jongi kibadon ya kaktin jong belai tang haka jabing. Bat haka sentur. Henrei kaktin jong belai kamyo ban rung. Ban don ban syong ban ne haka dokno. Udai beduang ngalat ho. Hagi mau lengkeniap jong ka dokno jonga. Pi kaktin ke jong belai kamdei bangin syupule lendet yaka namar balak pule lendet kala don hajabing bat namar bangi pule dapat kumne kadon hasentor kami nasentor henrei kaktin jong belai kamyo ban syong ban ne ban sa hagadokno namar kalong kumne lada kaktin jong belai kalayo jaka haga doknot jong abat jong pi kane kaktin jong belai kadon kabor kabamayan kan penlong yang abat dia pi bangin pen kok ngu ya lade ngin pen kok ngo ialah de ya kaktin ka jong kaktin jong belai syubu menta mo ai nuk sa ya pi to ka kham jeliu kan diat kata karu kom keren tang ba sngap ha syubu menta ai nuk sa ya pi rom khan ar ka baar tang ka nuk sa kata hang tongi pule ya itu kentin ya kitu kentin baong batu wat peniasrem rengkat ialah de ba ka partai oh hajabing te kadon mo hasentur gadon henrei lada kamdon hadokno kam terekam dene barok ngidon ya kata kinong yalam balang gidon ya kata ki khon ga balang barok ngidon ya kata ki bayasmat jinga sengi hajabing kadon baik kata kan mau lendet baik ya kata batu wat penisre merengkat ya lade bakane ka partai tenrei wat lada kadon hangne hajabing ro penbandai mangi kiba peniasrem yala de baga partai haba ong peniasrem yala de baga partai kamot syaka partai ro kijo syau belai ro kijo kamot komta te balai kecia komta mo haba kala adon kaktin jong belai te balai pat ngimla ban pen ko ngo lane ban le komta kadau kalong namar kadon tang hangne haga jingmot kamdon haga dokno to kita kiba kata kaktin jong belai kala don haga dokno kimut man ya kersum rengkat pada kapartairu kimla namar ba kita ki kentin towat penesrem rengkat ya lada pada kapartai kita ki kentin kilong kabor ya ki kilong kabor ya ki hi kami na kadonot kalong kabor ya ki kadon kabor kabapla habakaktin jong belai kala don na kadonot kimot ban penyesrem bat kapartai kimot ban kumbayat rengkat kumbayat kapartai barok henrei kecing yatip lem jongki kamsha kamensem jongki kamsha balai namar bak kita ki kentin kila don hagadon kita ilong inuksa tila da shibun kaktin jong belai kadon hagadon jongpi pila pendap hagadon jongpi tedai hang ta ken bapindap da kaktin ke jong belai
Bat kata ka jing long thali ka jing long suda kan nam don show ha ka jing em la ne ha ka do not ka jong pi u Jeremiah tangin ya phai beng sai sen khat san la nong de khot ba khan riu u Jeremiah udai wei ne ki shakri jong blai ki ba mat ye shibon ki jing e ha ka jing ya lenti ka jo ban yalap ban pen bena ka khubor ka jing pen em ka jong blai umat ye ki jing e ki ba bon chat ngong biang ki jing sha berngam berset ki jing sha pen sitam ki jing ya la ki ba haru kom umat u Jeremiah Andrai ka ei ka bakar shan bor u Jeremiah kadai ka ne ka ktien ka jong blai hang ne lenong khat san de khot ba khan reu u Jeremiah Ukraine ya kini kintien la sham ya ki ktien jong me bat ngalabam ya ki te ki ktien jong me ki la long hanga ka jing kemen bat ka jing shat kemen ka do not jonga namar la khot yang ada ka kerteng jong me atrai u blai kipa la sham ya ki ktien jong me bat ngalabam ya ki kabamot ba u Jeremiah udai briu om dei setiap ba ubam ta ka ktien mo henrei kabamot ula tap aga do not kajing em kajing long mensem lani ka mensem jo kalabam ia kata kajing bam bakan jam mensem kabalong gaktien ka jong belai takadei kane kabala kershan bor yo Jeremiah hapdeng shibon kijing jau umat hapdeng shibon kijing ktang mensem hapdeng shibon kijing syakran ben nrei ulayeng skam ban syakri kumunong ya thulupa jau trai kabakershan bor yo kadai kajing don jong kaktin jong belai haga do not jo tenadu kane kamet namar kata pendap ya ka do not baningkong galong pentikna ba ujisu udon bat om tang ba udon nrei dei bandap ro haga do not haga jing em jong a jong pi kabar galong pendap ya la de dagaktin ka jong belai Shem yaka, pule lendet bat puson ro yaka, penrum yaka haga dono. Kan long gabor, bakat banang mi kisngi, pinang shem yalade, pilanang yok bor, ban em kacing em Kristan kabasisha. Kine kide kidau, arteli kidau ke bangai, bat ngin saya keren, ngin saya beteng kata yau kabanwan. Kini kilong ki arteli kidau, balai bengimat, ia ka jinglong sudah, haga jing em, kum ki Kristan. Tau balai unker khu yangi, ngin ya sange syuahang tu, bat syuah bangin yami nagane ka yeng ka bakentang, ka jong balai. Ngin ya syim menta ka jing ya duai lang, ngin duai ya ka jing ya lam, ya ka jing don rengkat ka jong balai bat ngi. Ngin duai ya ka jing dap ka jong mensim bakot jong balai ka jing em jangi. Ngin duai ken bagian la ban yai le ya kamon ka bakho cho ngin duai na ka benta ki weiro ki bamla ban ya don ka ka Bible study kala ban long ki don haga no ka benta jong ka jing em ublai un don rengkat lambat ki bangin duai ublai un yai kersan bor ka balang ro komjo bakan nang yo bor kanang khlan kanang ya chaprang tau ublai un kerkhu